ye lok jonga but dan menchips nam say may jonga lenga nong ipi para bangit be taro nado kapor bakam don hapok jing suha para armod ke thia bangla ngadon don ki por ngadon marway state hospital state bangalo pan yarap ki pan mo agata ka jing shat suha ke biki don ki bri ke beju ong ki ong haba pait api nju idon kataka mo kataka mat smosi api ka khamat ke jong me I bait ka I phut samki bat de hangta ka bangayok kalhat pangan sakhi sekitu ki bompat tip utrai idon ki tolong ki ba nakan jat nakan yam muslim ki hindu ngayo palit duai ru ki haga jaka pangadang badang sumar ye dok bali mai pan ngong ki habaki kli kuno madon bait ka khamat phut samki ong ki namar utha ki badan apot janga ukam klau bani ki bersabat ki badan kani ka jimpang kabal ban ye lok primai kim don bor ya ka jingkren juga namanga don yutra ubakar san bo alinga agapo be klad di lok klad di mai kyong ko phidang lak ban don ka ta khamat pu samlaki ngong ka jingyap yo bangai kalong ka jingkren te kum lo ganum kmen habi mai ban I lok jonga kilong ki bala ma yutra manta kila lat na gani ka jing ka jing kordet ka jing ban jonga jing shitam gelong nong job haga kerteng ka jong trai jisu pat dei nomor kata tao na po sabki ka jing yap kalong ka jing kben habangi don yu trai ki lok ni kata kalong ka jing shisha ai ki jing ke ba kat mo kan ke wan lenga nong pi hispa na hispa haba pila ma yu trai ka jing em ka jong pi haba trai wa don haba don mo jong pi ha ba po kam klau bani ki besama dang don long sun bala banyu trai jong apa jong pi dang don munda uta bapa ula thanong Dios cakap ika bapa di kecilnya ke kabul het kalong wah yang ikan ka jingjang haki jingile bapa jai jong ka jingim ka jong kawai pat lok ka habo ka sunduk jutang ka don bagi ko Israel ka bagi ko Israel ki mat kalong ki kamba halo ki kamba Syuha bagi kon Israel kin rum siapa dari kanan. Mau bakal don sekawak Jordan. Le kuno. Amu play you Joshua. Wat ku slay Joshua. Sunduk kejutan kedorem. Yang don dan ber. The presence dong ada Joshua jome. Kau play om lembau Joshua. Upuk badang stang.